Aku awan pensai pi, bedi berkata kebentar. Kajing priang ki khubor hagi social media kala pelong yu kertong ke NPP haso yang constituency uba asamlen malnyang ban pensyai ba kajing kren jang udang shen ha constituency kamdei setia kumbalami ek social media. Ula keno ru babon ne kajing kren jang u ha kawai ne kajing yalang le edit lut. Aku awan pensai pi, bedi berkata kebentar. Ha jeng saya lam makla, ha ki katu kat ni ki social media, ai bakalami kata ka kubor kebangakren habe di baganika election de kendian ngaskuan pensai lang ipi habe di kejingkran jongai berbor habangalong kanu meeting pun sin hi ngajukan mau blai baka jubur wajing duai suaban sedang meeting but hadin nakut meeting te hadian baka tu kejingkran jonga hang tu habangalai sangap ha baktu ru kamdei ke ba kidaring yang ha kisuring na sejengai tu video dan ring ngong pi ki ong yang ba ngakren bin ke heading ru kadai ke ba la long ei ba ke long kata ba dengan sekua ban pensai pi tam kum ni habe dei ke tu jengkren jonga ngakren ya ke ei ke ba kinong yalam balang jongi ke ba ye jongi bon sien ha election ngajuri fare ki bagade ji kai baba de teng habang akran ngotong nyabot ke ya ka eki jimta kat kum kino yalam laki de ki pastor laki de ki father laki de ki nong serai ki de ki babalang de henry tu ski ba akran ngong ba kum ke jing batai chong ki nong yalam niam chungi barbon ngong hi de basngap badro bon sien habang akran nak tuga meeting ngong ki pastor chungi ki juong barbor baswa ban tia de duai bat swa ban ki duai swa ban tre kan no kam ban duai bat ban bur wajin duai nam ta joki kam tam ki batrai kam jong blai te hadian nam taru ngong teng haba ki pastor ki ong yi swa ban ba mi duai swa ba ngin tre kam ru ni duai te henry hang tu ngong teng ni kum ki pai ba kum ki pai lang teng ni klat no ya jing tha chuk pastor te teng ha ka jing lap ka jing kar ki da jing than ni kum bam no te kamut ka pau bangi ngim skap ka jing batai ba jing tha te ka jing kran jonga ka de kum ta hanrei ai i batul social media ki kran hang tu ngi i ba ki ong ban bai pastor dayo jing bambang naki bam ka bam katu ka ditang ka jing yalam bakla kila idet no katu kat ni ki banta te kumta nga karpan baka de jing pensai jonga sabaro ki nong yalam balang ba fer ki pastor ki padar ki sesar ki rang ba balang bat balong teman basan kim dei ban sim da ku mai pan habe dei ba katu video tengah ngajudan hasenda joki nak por sekapor tengah juk karpat iki bangnya tray kum baju tray habe dei bagade kam te kumta kitu gi bapen mi ya tu kini tang na kadaw ke election ki kwa ban that yang tang na kadaw election te nakalang jongaru ngalamat ikani adu berang sedang ke election kajingpen klamra nga basdang ke MDC ki ong yang ngade tang nong te sneng wele ke election pat hadien dala nyau ya kebot kala yo ke jingchom te haka jingele MLA arja karpra haka por nga job ke MDC ngala spong pat arja karpra ki tha de ta jing spong janga kum nong jom ki ong ke spong nong yam bat ngade nong yam bat ya kata dor baro la sidok dak kolo sudah bat la berat ya baro ke wiki area sayong berkonsis sayong bau samnen mengyang nong yam bat ya kata lawan berat aplau jongi bat hadian ndarele ngalayo ya jingjam ya ka election te habai dei bat ka election MDC ya ba share bolang hang tur ngi kendo ya ka wei bat ke isu bagi tha de nga bangalet ban sngolam halo ka jing kla jung prime minister badam jungi Atal Bihari Vajpayee hang ti po office BJP te hang tur kila choni tu go dor por bersentiu yang me ubi hindu ulama ne boleh tahu kira tak dia kata ru hadu benda biang
te hang tu ngiyo ya jing jam ba sia ru jing jam ban ni jap ni election te man ta ka di kan tiru ki pan priang biang sa kan ni gedor ba ta jing kren ke jonga te nga kwa man karpat ikitu ki ba ring yo tu video ki di pan i da ko original ni han rei ban chu ya kren gum tu ban chu ring gum tu kim dei kim dia kim dei ki dei tang kum no ban pen chat yano riano ban chu le gum tu na su ka lo ba bakla te kum tang kondem ya ke jing lam bakla ke jing kren jonga ngam dei ban ong bang i ben i pastor ne ya ki kristan han ke ju don berbor hasanda jongki bat berboru ngaju pa ni ke jing ruai naki bat berbor ke ju ai kita jing senia yang te kan ne kan ti ka ba manta ka pansai sapi lengba kan ne ka lat patai kubor ba pin yarap lam ban pen priang hak be dei bat ki tu gi jing pan mi haki social media ba her hak Facebook hak YouTube te panam chim bakalong kum tu bakalong namar protection menta kila su idet kat tu kat ni kan tien ki bang kran hang tu te kum ta nasau ban sim ka kabu ban kan turu ya ki nong kersan barba ju ka NPP so yang bakim dei ban masim haro jing le ju ki wei kum tu bang kan tu ki bakin trei stom la ka kam bat in ya la ka kam ban trei nginum tia nginum dam knang bangin yo ya jing job ke badun buram ha ka kanti te kumba ki le kum tu ki pai ba jung so yang ki kam start ki tip kam ha ke jing long jonga kum nu yalam la news nam tam asnam tam kum amnisi bat san snam kum amali kam ju don kum kata bangin pen bong ino ino te kum ta kam tam ni ha ka ni ka por ke ba manta nasgo ban ong ban sim ba ka ni ke jing pansai jonga habe dei bat ki dung alam ba per ba kam long ka ba sisa kum ba ki lapan mi haki social media tenga sngo ban khot iki de ching yet kano kano kampung ni trai ini long bit kumju mdei ban jangai we bat ngaru ngai jan bat ki bat dadak mane kamru ini trai kum baju trai te kani kano ching pansai jonga habe dei bat ka ching pan mi ya kitu ki kentien haki social media per